Kublai yapi perlok barok mentasa sisen mentang lapoi haka bakur jong kaneka border baha pengeneka distrik Burara distrik jong kaneka badang daya po Rwanda tenang ne ngisa ban mud ban cross no ya kane ban yo rung hapo ka neka ri Uganda tem ta shobeng poi ha kaneka jinya tinti jong ngi bangin poi ha ka taka airport ke badai ha po intawe tengi haban lek shoya kaneka immigration temtang la le kene immigration ne hapo ka neka ri Uganda te katei katei hapo Rwanda kane parkla dai hapo ka neka ri Uganda te mentang ila stang ban mi no nang ne ban jam na kaneka ban sedang ban jam nang kong ha kaneka ri Uganda te mentah shobungin poi ha po kaneka airport intawe ngidang yedlenti ngidang kenduk ya kaneka way ka neka toll gate te kaneka dai hapo kaneka ri Uganda nang ne ngidla depan cross ya kaneka toll gate ngisa kiong bangin sa poi hakataka intawe ka badai ru ka nong ba jong kaneka Uganda te kalong ka ek ka ba sno tanat abang yed lang tiang ne watla ya kendo sibon ki jing ha ki jing yed lang ti ha ka jing sneu ki surok ndrai tang la poi ka ne ka jaka bla khamsor te ngila kham sneu singan nomor bakal tiru kala khamba nabo kaslem bhaban ap hakane ka jaka tementang la poi dang step hakane mentala syai hakane ka nongba intawe ka badai hang ne Uganda pet kini ki ying ki sem ki long ki ki internet kala dai kasor ka bala kham he banian ujar haki wei pat ki jaka jong kane kari te pet kini ki ying kini ki surok ro ki bala kham ba kila kham internet te nang ne min sayad lenti hado bangindah poi kata ke airport pet kini ki ying ro iba internet dapat kena ke area ne imat kadai ka jaka neki ngelak ban ong wakidai ki jaka jong ki neki ngelak ban ong pek kane kadai ka area sipai ledang ipet nadu karu komlong jong kane ka jaka te pet nadu hang ne himat kadai ka jaka jong ki sipai ni ki jaka jong ki beriu sarkar ki basa ki ruhan tinggal jan poi artat ha kaneka airport jong kaneka intawe satang kendiat satang katukan kilometer pet ki kali ru ki ba compare bani kali ki tanjong ni tep ki dei